Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u kerela. Une u kerela em nga la dep pdem mluh shuwa shiteng kynta. La dep nangtu pat nga la khoh, une u snep ruh nga la khoh. Te une u snep wat nym bret mo. Te ngin ïa sdieh noh shuwa, une em nga la dep pit na pdeng, la weng noh u shyieng ei. Te ngin shu ïa sdieh shuwa tang kumne. Une u kerela nga la dep buh mynshuwa ruh, tangba don kiba ong nga naba ym sngewthuh ka u masala ei ne. Te nga kyrpad ïa phi paralok baroh, to sngewbha ba phin ïa peit bha kaei kaei ka jingber ba nga ber mo. Kane ka la long te ngin ïa weng noh ha ka pliang. Une pat de u phan ba nga la dep shu ot kumne, ot jrong kumne, phi lah ban ot kaba kham heh ruh ym lei lei. Une ruh shu sdieh beit kumto. Shu ai tang ka mluh mynno mala mo. Wat nym ai mluh bun re, namar balei kato ka umphniang kan sa bun mluh palat. Lada phim kwah ban ai ka mluh ruh long hi, shu sdieh tang kumne. Kane ka la long te ngin ïa weng noh. Te ha kajuh kato ka karai hi te ma nga la pynduna ka umphniang. Nga shim uwei u piat ba heh, da dei uba rit phi dei ban ai ar tylli. Ïa u piat ym ju dei ban leh khapnap mo. Kane ka la long te une u dei u rynsun sying bad u samken, samken im. Samken phi lah ban antad hi. Sa pynrit noh ka ding, ai shynrai bad une u chilli powder. Kane ka la long, une pat de u dei uto u snep kerela ba ngi la khrud em. Uto ym ju dei ban bret. Uto ruh thep lang hangne bad u sohsaw. Ar tylli ba heh nga ai. Ai mluh khyndiat, sa king shipang haduh ba kan da la jem bha uto u sohsaw em. Sa peit kumno nga leh mo. Peit kane la rngat ka um ei ruh ym don um ei shuh. Peit masala pat de nga ai tang basic masala beit ma. Uto u dhania powder ar shamoit bad u jeera powder pat de shi shamoit. Ym ai masala ei re ha une. Sa king haduh ba kan da la mix bha kine ki masala bad uto u sohsaw. Ka ding phi dei ban pynrit beit, kynmaw ïa kata, ka ding ym ju dei ban pynheh da la ai masala lei. Peit kane ka la long, te mynta ka mat pjah shuwa mo, ngin ïa weng noh ha ka pliang. Peit bha paralok kumno nga pyndap ha une u kerela mo. Don pyndap bha. Da pyndap kumne em, da ngi ïa bam em ne ka sngem ruh ka sngem bha u kerela bad kito ki masala ei. Ka best bha, da shet lang bad u dai. Te u la bang bha, da bam bad u ata ruh u best bha, bad ka ja ruh u best bha. Uto u masala ba tam pat de nga shu khleh lang bad une u phan kumne. Ba kan kham bang shuh shuh mo uto u phan ruh. Mynta pat ngin ïa thep noh uto u kerela ba ngi la dep pynready. Te ngin sa pynmeh biang ka ding, tangba dei ban pynmeh slow mo. Dei ban pynmeh slow beit, ka mat ih suki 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 jai jai. Sa leh kumba nga batai kumne, te kan sa bang bha kane ka jhur ba ngi shet mynta. Ngin sa ïa tap noh. Ka mat ih suki suki beit. 15, 20 minit te phi hap ih beit ïa kane kumne. Sa king jai jai kumba batai. Ka dei ban long brown bha. La best bha kumne te dei ban long kumne, u phan ruh dei ban long saw bha kumne. Kane kam dei kaba ing, ka dei kaba saw bha mynta em. Ka ynda ïa bam ruh ka la long shroin bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.